Ka lehniam bad ainguh aidem bad ban pan bad kyrpad ïa u Lei Shillong jong ka Hima Khyrim ne ka lehniam Pomblang Smit ne lehniam Nongkrem kaba bud pat sa ka shad Pomblang mynta u snem kaban long ka 1 tarik bad 2 tarik Naiwieng 2023. Mynta ka sngi na ka liang u Basan ka Raid Mawlieh u la shimti ïa u Blang u Tyllai bad u Bhet jong ka Raid Mawlieh bad ki shnat raid kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong u Lyngdoh Mawlieh ha ka shnong Mawlieh Langkyrdem. Ha kane ka sngi ki raid bad ki shnat raid kiba la pynpoi ïa u Blang u Tyllai bad u Bhet sha ki Lyngdoh ki don 11 tylli ba kynthup ïa ka Raid Mawlieh bad ki shnat raid pat ki kynthup ïa ka Raid Ri Hynriewkur, shnat raid Shatwian, shnat raid Pyrjat, shnat raid Nashaiñ, shnat raid Ri Ting Nongsohphan, shnat raid Nongshken, shnat raid Nongkhlieh, shnat raid Wahkhen, shnat raid Mawja, shnat raid Mawlam. Bad na ka liang u Basan un pynpoi pat sha ki tyngkong ka Sad ka Sunon ka Hima Khyrim. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Basan ka Raid Mawlieh u Doktor Fairly Lyngdoh u la khot lawer ïa ki shnat raid ba kin bat kin skoh la ka niam bad ki riti ba la hiar pateng naduh kulong kuman bad kito ki bym ju don bynta shuh ha ka niam lyngba ka bujai blang ba kin pyrshang wad ïa ki lad ki lynti bad ka hukum Blei ba don bynta biang ha ka niam jong ka hima kumba la buh la seng da u ñi u kong bad ki longshuwa manshuwa. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang ïa kane ka jingshimti ïa u Blang u Tyllai bad u Bhet da ki ophisar ka KHADC kiba ai ruh ka jingkren bad sneng bad kyntu ïa ki khun ki hajar ki raid ba hap hapoh ka Raid Mawlieh. Ka jingaiti ba shimti u Blang Tyllai ka dei kaba ju don lypa hi naduh ba ngi la seng ïa ka hima. Naduh ba ngi la seng ïa ka hima, naduh ba ngi la pyndep ïa ka lehniam ka lehrukom kaba u ñi u kong jong ngi u la bteng. Te ma ngi ki longdien ki longbteng ruh ngi bat kumta hi. Te hynrei ka jingpynlong ïa kane ka jingshimti, ka jingaiti bad ka shimti u Blang Tyllai hapoh kane ka shnong Mawlieh ka long ba ngin kham pynsuk shuh ïa kine ki, ïa ki raid, ïa ki sordar, ïa ki raid, ïa ki khun ki hajar hapoh kine ki thaiñ kaba dei hapoh ka Khatar Blang. Te lada ngi shimti kumne ngi ïoh ban ïakren shibun ban ïathai shibun kiei kiei. Namar ba ka synshar khadar jong ngi ka don don bad ka niam. Teng teng don lada ngi shu thut noh lada ym shu suk shuh tang ha ka longbriew manbriew. Te mut teng teng ha ka niam ruh phi pynjah noh da kam ha. U briew ap ban ïaid beit u briew, ki blei hi kin ïaid beit ki blei. Kaei kaei ka nguh ka dem kan ïaid ka nguh ka dem. Ka duwai phirat kan ïaid ka duwai phirat. Te kaei ka jinglong briew manbriew ngin ïa sneng ngin ïa pyni markylliang. Ka mynta ka ap ïa ka lashai, ka lashai ka dang ap ka lashisngi. Tangba long kata ka jingïakren bad jong ngi kaba na ka bynta ka jingbha kam dei than ngi ba ong ban bat than ïa ka por ki bun bun snem ban shu sa pynding than ka por ba ngin ai ki jingsynshar kaba beit kaba ryntih ka long teng teng ngi sakhrai ki. Teng teng ngi lynga ki. Don lada don ne kino kino ki jaka lane ki shnong lane ki raid kaba ym shong suk shong shngaiñ da kaba don kano kano ka jingbym ïa sngewthuh jingmut. Lada ngi shu bat than ïa ka por nga sngew kaba ym lah shuh ban ai ka jingshaniah ïa ki. Te kumta ruh kane ka program kaba pynlong khnang hangne kaba kaei kaei kaba ngim ïa beit ïa ryntih da kloi ba ngin ïakren. Te lada phi dang ïai bteng ïa ka lehniam ka lehrukom naduh ka raid haduh ka hima ka long ka lynti ruh ba ngin ïakren ha ka longbriew manbriew ka synshar khadar ka dang don. Lada phi pynduh noh ïa kane ka jingbteng phi ïa ka niam ka jong U Blei bad ngi u briew lei phin ïakren ïa ngi. Ïa ngi phin ïakren ïa ka synshar khadar, ïa ngi ngin ïakren ïa ka nongjingman lada ka niam kam don. Nyngkong ngi phai sha U Blei, hadien ngi phai sha u briew. Hadien ba ngi la ïakren ïa ka synshar khadar u briew ngi pyntip shi ïa sha U Blei. Te kumta ka don ka jingïadei U Blei bad u briew, u briew bad U Blei. Ka synshar bad ka khadar ka don ka bad ka niam. Jingshim, jingaiti ba shimti ha na Pohring Mawlieh ba ngin ïathir ïathai ïa kaei kaei ka jinglong jingman baroh. Ngin ïoh ïa ka por kyrhai ban ïakren ban ïaphylliew jingmut hangne. Te hynrei lada ngi shimti aiti u Blang hapoh ka hima la ngim don por ba ha ka sngi Ïewduh lei dei ka sngi kaba ngi hap ban pyndep ïa ka lehniam jong ka Pomblang Syiem hapoh u Lum Ïewduh. Te kumta na ka liang jong nga u Lyngdoh ban ïashim bynta hapoh kata ka, hapoh u Lum Ïewduh ban pyndep ïa ka lehniam hapoh kata ka Lum Ïewduh ruh ngam ïoh bynta shuh. Teng teng ki la shu wan aiti ïa u Blang. Uno u ban ai u Blang, uno u bym pat ai, teng teng nga la mut ban mih ki dang ïa ap, pha ap. Te ka long kaei kaba long nga sngew kam shong hok shong nia. Teng teng don u Blang u jah, teng teng ki wan kylli na nga, haei te u Blang. Teng teng ngi sngew kum ki nongshai Blang kam bha. Namar kaei kaba la pynkyntang ngi da u ïa u kong, ba ki nongsynshar ki lyngdoh ki longsan, ki lyngdoh ki myntri, kiba san kiba heh kiba khraw ki don ka bynta. Ki sordar ki shnat raij, ki rangbah shnong hapoh ki shnong ki raij ki don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban teh song hapoh ka synshar khadar hapoh kane ka ri ka jong ngi. Ki 12 blang ki don kita kiba ïasnoh hapoh ka Raid Mawlieh. Ka Raid Mawlieh ka long kata ka kmie kaba kha ïa kine ki shnat raij. Te ka Raid Mawlieh ruh ka lah ban nang pynkha shuh ïa ki shnat raij. Lada ka lynti ka shah, lada don ki kur ki jait, lada don kita ki phan shnong ki phan raij ki jong ki, kiba lah ban kit ban bah ïa u langlieh u langsada ban ïasaid ha khmat ka dorbar Blei, te ngi shim beit ban pynkha ïa kita ki shnat raij. Te ngi lah ban pynkha ïa ki shnat raij da ki riti ki dustur, ka suit ka shor, ka niam ka rukom, ban pynpaw sha ka pyrthei ba ngi dei ki jaitbynriew kaba kyrpang halor ki riti ka hok kaba la don lypa. Te kine ki don kaba, ki don ki 12 raij, ki dei kita kiba don ka riti ka dustur, kaba dang don ka niam ka rukom, ban ïada ïa u pud u sam, ban ïada ka khyndew ka shyiap, ban ïada ïa ki kur ki jait, ban ïada kyrpang ruh na ka bynta ka jinglong jingman ha ka synshar khadar ka jong ki. Kine ki shnat raij kiba don na ka niam ka rukom jong ki, ki long ki kham pher na kiwei pat ki raij kiba shu ong ki raij khlem ka riti ka dustur. Ka don ka jingïapher, ka raij kaba don ka riti dustur bad ki raij kiba shu kam, ka don ka jingïapher kaba long kum ka ong ka bneng bad ka khyndew. Raij kiba ong ïa phi kiba bym don shuh ka riti dustur, kaba ym ïashim bynta shuh ha katei ka lehniam ka lehrukom u Syiem ka hima hapoh ka khet ka duwan jong ka sad ka synran jong ka hima ka rim, ryngkat lem bad kiba khraw ka hima. Te ki raij kiba shu don tang kata ka raij kim treh shuh ïa ka niam ka rukom jong ki. Hynrei ngan ong ïa ki ba kitei ki raij kiba ym don shuh, kaba don hapoh ka hima ka rim, kaba hapoh ka jingpeitlang jong kiba san ka rim hli, ki ong kata ka Raid Shabong, ka Raid Lyngkhat, ka Raid Mawshun, ka Raid Ranglah. Kine ki dei ki saw raid ruh ki don ki riti ki dustur jong ki, ka niam ka rukom jong ki, u phan shnong phan raid jong ki dang don, tang ba kim bteng shuh ïa ka kam. Te na ka liang jong nga u Lyngdoh, nga ong khnang ba kan wandur ka synshar khadar, ban shngaiñ u khun u hajar, ban tieng u kharlieh u kharïong, ban tieng u nongwei u nongar. To pynïeng la ka hok ka bynta kaba la buh u ñiew u kong, u mon barim u dei u mon ba stad. Um dei u mon barim ba jah. U mon barim u dei u mon ba stad uba la buh ïa kitei ki wait ki sum, ka wait ka stieh, dei katei ka lehniam hapoh ki raid ki jong ki. Lyngba kitei ki niam raid ka long ki jingïada bad ruh ki kharlieh kharïong ki dang tieng hi ban wan namar ka dei ka raid kaba don da ka wait da ka stieh kaba biang. Te kumta na ka liang jong nga u Lyngdoh, ïa kitei ki saw raid nga ong ba ka dang don lut na dong ha dong, ka dang biang. Hynrei lada phim tip ïa ka lynti kumno ruh, te na ka liang jong nga u Lyngdoh ryngkat ki myntri kiba san ka raid, lyngba u Syiem ryngkat ka dorbar kiba khraw, ngi kloi ban ai jingïatreilang na ka bynta kumno ban wad lynti ban wanrah biang na ka bynta ki jingshngaiñ jong ki longdien longdien bad jong ki pateng jong ki ban sa wan. Namar ngi ba ïeit jong ngi ka ri kaba shong bteng pyrthei, ba ka ri kaba dang ïeit ki Blei, ka ban shun shah noh da ka jingwan buhai shnong da kiwei pat kiba nabar, kaba long tang kum ka jaka rung jaka mih jong ki, kaba kim tieng shuh namar ba ki tip ba kam don shuh ka riti bad ka dustur ki hok kaba la seng u ñiew u kong halor ka wait ka stieh jong ki phan shnong phan raid jong ki lyngba u langlieh u langsada. Te sngewtynnat halor kata ka phang kaba phi kren. Te na ka liang jong nga kum ong phi u Lyngdoh, kumba ka sngi ka shai, kumba ka sngi ka saat, kumba ong ïa ki ka biang lut, ka sut ka riam ka peit ka dang don. Bad nga ïohi ha ka jinglong jong ki sawdong sawkhun, haba ïohi nga ki jingsakhi jong ka mariang kaba dang kwah ka dik dik ba kitei kin wan phai sha ka hok. Ka lynti jong ki ka don, tang ba nga shong ha ka mon ka jong ki. Te lada phi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki pateng ki ban sa wan, kloi ban wan shakhmat ban ai ki jingtreilang, ym dei tang ïa ki hima, ka dei ruh ki jingshngaiñ jong ki khun ki hajar bad ka ri ba ïeit ki jong ngi. Halor kata ka phang, kata ka kam kumba ong ïa phi, ka dei ka kam ka jong ki. Te hynrei nga ong ïa ki, lada ka riti dustur ka jingjied ïano ïano ka dei na ka kur ka jait ka jong ki. Lada kam long shuh kumta, kam nym slem shuh ruh ba ki nongbuhai shnong ha ka ri ba ïeit jong ngi ki lah ban appeal sha ki bor kiba halor, lada ki snem ki ban sa wan, lada ki jingjyllei jong ki nongshong shnong kiba nabar ri ki lah ban dawa kum ki nongshong shnong ba pura. Lada ki kharlieh ki kharïong ki la lah ban long kum ki nongshong shnong ba pura, kin eh ïa u ban long kum ki nongsynshar, ki ban lah ban mihkhmat kum ki rangbah shnong ne ki lah ban mihkhmat kum ki nongsordar shnong. Te kata kaei kaba la i tieng. Te na kata ka daw la ong lada ngi dang lah ban ri hok ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, te ka dang itynnad kein. Te da la long mano mano ruh, ka kur ka jait kata kam dei ba ka duwai, ba ka ai ka jingsynshar tang ïa ka kur jong ki. Lehse kumba shu ong nga, nga dei u Lyngdoh ba la jied da ka kur. Dei nga teng teng nga ong hi, nga dang klet ïa la ka kur la jong, nga dang klet ïa ka ïing ka sem la jong, nga dei ka jingjied jong nga ban ïada ïa kaba habar. Ka kam ïing kam sem jong nga, ki don ki kñi kur kum ki kñi synshar ïa ka ïing. Dei nga u Lyngdoh ba la jied don burom na ka kur ba ngan ai ka jingïada ïa ki kur ki jait kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te nga khot nga wer ïa baroh ki dorbar kur ba kin mih shakhmat ban ai ka identity jong phi kum ka kur kaba khraw tam ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ba ka kur ka long ka niam kaba ngim lah ban ïeh noh da lei lei ruh em. Ba ka kur ka don ka snam kaba khuid lang ba ka niam ka jong ki. Ka niam ka jong ki ka rung ha ka snam ka jong ka kmie. Te kumta ngi sngewthuh ba u kpa bad ka kmie ki ïapher. Lada ngi ïeit ïa kano kano u kpa ruh ngim lah ban ai ïa ka jait namar ka dei ka niam. Ngi sngewthuh ba ka kmie ka lah ban ai ka jingshakri kaba bha, wat la ka long tang ka kynthei kaba tlot ruh. Lada ka shah ban kit khun dei la ki khun, dei kaba balei ka lah ban ri ïa ki khun san ngut, hynriew ngut lane 10 ngut tang ka bor kynthei jong ka, namar ka don ka niam kaba im lang ba ka snam kaba khuid kum ka nongkit ka nongïada ïa ka longkur ka longshait jong ka. Te kumta nga sngew ba ka jaitbynriew jong ngi dei ka jait kaba khraw, ba ka kur ka la don lypa ka lynti bad ka dak kaba dei ka nongsynshar kaba khraw tam ha kane ka bri Khasi kaba ïar ka jong ngi. Cha ba ka raid ka don la u jong u phan raid, la u sordar raid ban aiti. Lada ka raid kam don u phan raid lang ba ka raid, lada jai hapoh ka raid la mihkhmat da ki kur ban long ki sohsla lane ki kyndoh raid, kim lah ban ai blang da u sordar. Ki lah ban ai raid da kita kiba bat kum kita ki lyngdoh raid hapoh ka shnong jong ki. Ba lada ka jingïasngewthuh jingmut jong ki ka don, kam eh ïano ïano ruh. Baroh ngi dei ki kur hapoh ka bri u Hynñiewtrep. Ngin ïa shim bynta lang kein. Ngim dei ban ïajied, ngim dei ban ïakdew kti, ngim dei ban don kano kano ka jingïasngewpher jingmut, ngin ai lang katba kloi ka kam. Te hynrei lada ka long kaba lah, katba ngi don ka riti ka dustur hi, to ngin ïa mih kata. Te baroh lada mihkhmat kano kano ka kur ruh, dei ban don ka jingïasngewthuh jingmut ha la ka jong ka ïing, ha la ka jong ka shnong bad ha la ka jong ka raid ka jong ki. Shu long dei tang kata ka jingbym ïasngewthuh ha ka longbriew manbriew. Ngi kyrmen ba da ka jingtip briew bad ka tip Blei bad ka tip kur tip kha ka lynti ka don. Bad nga kyrmen ba ha ki juk kaban sa wan bad ha ki por ki kaban sa wan, da la wan da ki nongsynshar kiba dang don ka jingtip lem bad da ka don ka jingïatip briew tip Blei, nga kyrmen ba kin bteng ïa ka kam. Jong nga u ong ai, ka hima ka la da pynkhreh pynkhrum, ka la dang ïaid hi shi shait ban pyndep ïa kane ka lehniam ba shisien snem. Ka hima ka ai jingkyrkhu kyrdoh ïa baroh hapoh ka ri Khasi ba ïar ka jong ngi, naduh ki hima Khasi haduh ki hima Maram, haduh ki ri Bhoi, haduh ki ri Phlang, haduh ki ri Lum, haduh ki ri War, naduh ri Khasi haduh ri Jaiñtia. Baroh kita ki synshar khadar kan long lang kajuh. Dei ka jingduwai ruh kan long lang kajuh. Ngi ai lang, ngi sam bynta lang kat shaba kot ei. Dei mar ba long ba ai ba ka shithi ka khubor ka dei ha nga ha phi ba pyntip sha ka pyrthei ba ka hima ka rim ka dang biang ka riti ka dustur, ka ai ka jingsynshar kaba khuid bad ka ai ruh ka jingduwai ïa baroh lang, naduh u briew bad haduh ki jingthaw ba im, naduh kiba her kiba par, kiba um, kiba ki im ha ki wah bad sha trai ka dur ba.